ka kyrteng U Prah, ka Sawa bad ka Lasar Naphang hapoh Ri Khasi Jaiñtia, la ha ki event bapher bapher ne ha ki internet. Haba peit ne bishar tang ïa ki public review kiba paw habar, kata ka jingjop ka la don lypa ïa kane ka party. Bad hato ka dang don jingmut ïa kiwei pat ban dang ïa mih madan? Kata ka jubab ka long hooid. Namar kine ruh kiwei ki party ki la pule bad ki la tip lypa ïa ka jinglong Khasi jong ngi ba kin sa shah pynbeit beit. Ha kine ki sngi ka topic kaba kham ïaid ïew bad long sensitive ha ki internet ka dei ka topic Prah. Phin ïohsngew beit ïa kane ka sur la ha ki program, ki event, ki skul, ha ki ïew ki hat ne wat ki nongdih ki ïa pyrta ïa kane ka symbol. Ha kaba wat ka sorkar Meghalaya ka la sngew wit shikatdei eh, hynrei kim lah leh ei ei. Wat la kim lah leh ei ei ha kaba paw, hynrei ki tip pat ba ki lah ban leh ei ei ha ka bym paw. Kata ka mut ba kiba active bha hapoh internet ban ïa comment ne review ïa ki party politik ki dei tang ki khynnah. Bad haba kren ki khynnah ki kheiñ ba ki shu kren shongshit. Ta ka daw ki ïa don jingkyrmen ban jop bad ki da ïa phuh mat artat. Ki lah ban antad katno lak ngut kiba active ha ki social media hapoh Ri Khasi Jaiñtia bad kiba katno snem. Katkum ka jingkheiñ kyllum, kiba long active bha ha ki internet, kiba kham ïa sngewtynnat ban ïa share, comment ne peit YouTube, ki bun hi ki shynrang ban ïa ki kynthei kiba 18 snem shajrong bad 40 lane 35 snem shapoh. Hynrei mynta kynmaw wat ki tymmen kiba shu ïohsngew ki la dem kamon ha kane ka party thymmai. Bad lada don ka jingpynïasngewthuh markylliang pat ban ym shah pynbeit, kata kane ka party kan sa jop ha kane ka MP election ban wan. Bad lada ka VPP kan jop MP, kan sa sar majority wat ha MDC. Ïa ka jingkhlaiñ jongno jongno ïa mynta ym pat lah ban ong, hynrei ka VPP ruh ka dei ka party kaba khlaiñ bad ba don jingkyrmen katkum ka sur u paidbah.